Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Hakasin jam benengkong jong ketenat ka koit ka khia ka sarkar jela ban le tes napang yaki pait ba nong shong shnong haga khat santarik unaitung arjar arpo khamtam yaki to gi basyong basa hajan jong ka khtem sipai border security force ka badon ha shnong umpling shillong lalap ba uwei nak sipai BSF ulangat haga jingpang coronavirus. Hagabay day bat kani nakaliang jong menteri ketenat ka koit ka khia uba Alexander L. Heck haga jing ekran bat kilat patai kubor ulai tu ba ketenat jong ka koit ka khia kan sapelong ru ya ka jing le tes napang haga khan riu tarik ubnai naitung arjar arpo ya ki pait ba nong shong shnong ki basyong basa hanong mensong langkerding mingi bat hamau pat MLA jong ka maurang kenang constituency uba David A. Nongrum haga jing ekran ba bate CTV ulai tu ba kidon hado lais pa ngut AA ki pait ba nong shong shnong ki balawan sha tes yala di ya ka bala penlong haga school Hubert Memorial Higher Secondary School Umpling Shillong. Pi hadin ke tu ka jing kendo jungi min sisajan bidon dang i health minister te nilai penbait ba namar ba ka bidon ini BSF ki buan pai nak sinong repair nak jela repair te kidon bon ki kila test positive te kidon ki family spot jong ni BSF ki basa apo sinong umpling nomor ka sinong umpling ka sha tang ki BSF bagen shongwai te bon tu families kila long in contact but ki mo ki lok jong ki mo ki pa ki lok nintai te kita ba dong in contact te kila of course kila dong in quarantine kan tambah por ki one part po snong kila one bi direct si yang pi te terkadau ngeken si sajan ba ni kerpat ya government ba ken one le kan ka test kan random test te ka jindon ni ba hek I honorable minister te lawan le kan nang ki dapat snong nang tabat ki dong ba dong parokhot te ki ong ba ngene dak tu ka random antigen test. Te hadin ba nilai kan tu si te ki ong ba kin man le ha si balang. Te ki lawan mene. Ki lawan mene ngi identify ki asha jongi ki samla ki noilam snong ki long very active. Ki la yarap ya ka health department ru angi sungo ya ka health department kam tam ha bo chingilam jong ba hek ba ila shim ya ni ka ya kan senjam kan it's very important kan te mene ko mujung test ni mene everyone is tested negative except for one person and he is also BSF utaro de BSF te dan bok ba at least of all the 350 foreign people who are tested tang iwe long positive and ka yeng jung kiru kalong under quarantine hi we haven't appreciate between yero ya ka darbas ng umpling namar ba kila penpau hapo ka lumba ka ketua public announcement ba kinu no ki nongsong snong ki bakwa ban le ka test kila ban ban le ka to random test and meneng yo iba bon ki bawan hi voluntary umdai bang issue pick and choose kan te ngapa yero ya darbas snong ba ki kilong cooperative nang ta ki pai ba ru kilong very cooperative very disciplined meneng ka kompanya kalong so nice ba you know but ki volunteers ki samla po snong ki one me ki rap nang ta ki dong ki asha jongi nang ta ki no lam snong ki senong kami batater tingi tan ba kaya be nanti mene ka to testing jong ki kan as per kalong kat ko junul kam lada ka test mene ki bon ki negative cases tenga try ngila ban su contain ya kan da ka jing trelang jong ka jong ka administration da ba darbas nong ngila ban contain ya kan la dong kam hadian habot te ngisa request biang ya ka government ya ka health department bakin man le biang ki test ngatai mene lokum no hado por bang don lang to kumbas arbaji kila dep kondak hado as lais patam mangishim iwe na ko family te wat ngabasa po umpling ro te ngarung meneng na sila test driver jonga nang tagi battery ban nga berkhot ngila dia test if anyone is found positive dan ngina ban mangir na kayang subo if someone from my house la test positive te ngiru berkhot ngabli test lot kalau kunta